Sien kaba ar poi biang ha kane ka jaka wan shong shad nangne. Ka longkmie, long chnong long thaw hi, kaba sacrifice lane kaba aiti ïa lade na bynta ka jap ka im jong i paidbah ka thaiñ Ri Bhoi kumjuh, khamtam ka thaiñ Umden. Lukai ki lok, sngap khyndiat. Shuwa ban leit ha khmat ha phrang ïa kane ka jingïakren kaba khnat sot, nga khot ïa i Master Srelin Khamleit ba in buh ka jingduwai hapdeng jong i. Synran lang ïa i Kong Binda Syiem. Khublei shibun, ngim nym lah ban jer kyrteng iwei pa iwei ïa baroh ki seng balang, ïa baroh ki riew shimet, ïa baroh ki nongïarap, ki nongsynran, ki nongkyrshan ïa ka issue ka daw ba jong ka thaiñ Umden baroh. Khublei shibun, khublei shihajar. Kum ïam kwan shati sha la mare shati. Bad na liang jong i ruh i la ïoh ban ïa phone call bad i, bad i la phah ïa nga ka message kaba dei shuwa ka election, mynno mynno ha u bnai April, bnai May, ba i la don kata ka jingthmu kaba ban pynpaw sha baroh ki nongshnong ka thaiñ Ri Bhoi bad khamtam eh sha ka sorkar ba in wan ban shong shah thngan hangne hapoh ka nongbah Shillong. Bad kaei kaba nga ïoh jingtip ka long ba i dang leit sha u kynduh ïa u DC ban pan ïa ka jingbit ïa kane ka jaka ban pynlong Hynrei nga tip ba i kham ïoh ïa ka jingbit ban shong. Hynrei ngan ong noh ba ka jinglong jong ita i longkmie ha i bor iba shibor, i la pyneh mynsiem ban injan ban shong hangne haduh san sngi khlem bam khlem dih. Bad nga sngew ba kane hi ka la dei kawei ka jingpynpaw ïa ka jinglong longkmie ka jong i, kaba i la pynsngew sha baroh ïa phi iwei pa iwei kiba don hapoh jong ka thaiñ Ri Bhoi ka jong i, ba ka long kumno kata ka shnong Umden. Bad ngan ong ïa phi ba ka shnong Umden, ïa kane ka surok ka intermediate, kaba dei naduh ki snem kiba la ym duna ïa ki 10 snem, 15 snem ïa. Bad kaei kaba nga kynmaw, kaba la buh ïa ki mawnongrim lane ki mawpud hangtei ha u snem 2019, ban shna noh ïa kata ka skim, ban shna noh ïa uta u surok uba 58 kilometer napoh Nongpoh, Umden shaduh Sonapur. Ka mut Nongpoh, Ïewmulong, kan wan ter ter shapoh ka shnong Marngar, kan wan ter ter ki shnong Kharpati, nangta kan wan hapoh Umden, nangta kan leit shaduh shapoh Phomjri Marmain. Bad kaei kaba sngewsih ka long ba kita ki snem ki la leit noh. Mynta la 6, 7 snem ngim ïohi ïa uta u surok ban mih. Bad ka jingsngew jong ngi kum ka seng, namar ngi la ju pynpaw na ka por sha ka por ba ngi ïa dawa ïa kata ka shnong kaba don hok ban ïoh. Ngan pynkynmaw ïa phi, kata ka dei ka Umden C&RD Block. Balei ngi ju kren ïa ka Umden C&RD Block? Namar ba ki nongshong shnong haba ki leit wad ïa kano kano ka jingïarap lyngba ki tnat sorkar kaba dei hapoh jong ka block, ki hap mih napoh ka ïing la jong, ki hap ïaid kumba 35 kilometer kaba hap poi hapoh Umling Block. Bad ka jingshim ka por ka jong ki kan long beit baroh shi lane ar sngi lai sngi. Kita ngan ïathuh ïa phi, kita ki rangbah shnong kiba don shatei ki thaiñ ki sakhi kham bha shuh. Ngi ju kren ïa ka pule dongle ba kan kiew. Ngi la ju ïa pan ïa ka Government College hapoh thaiñ Umden. Namar ngi sngewthuh ba ki nongleit nongwan, kita ki samla pule kiban leit kin mih na shnong Umden, kin poi haduh Nongpoh. Ka shim por ïa ki haduh 2 kynta. Ka mut ki hap khie 5 baje mynstep ban poi ban leit klas haduh 10 baje mynstep hapoh shnong Nongpoh, kaba don kata ka Ri Bhoi College. Kata ka dei ka hok ba ki nongshong shnong ka thaiñ Umden ki dei ban ïoh. Bad ngan ong ïa phi, nga sah marjan bad ka shnong Umden lane ka shnong Nongpoh kaba kane ka ïaid lynti, man ka por ngi don ki program. Lada ngi peit ïa une u surok, ngin ong ba dang lah ka surok kaba shna da ki shnong lyngba ki skim NREGS ban ïa ka surok kaba dei jong ka sorkar jylla. Ngan ïathuh ïa ka jingshisha ïa phi, ka shnong Ri Bhoi ka jong ngi balei ka kiew. Ngi don mynshuwa ka National Highway 40. Ïa kane National Highway 40, ha u snem 2010 ngi la ïoh ban pynkylla ïa ka sha ka National Highway 6. Kam dei ka National Highway jong ka sorkar Meghalaya, lane kam dei ka National Highway jong ka sorkar India. Kane ka dei ka Build Operate Transfer, BOT project. Ka mut shna 3 snem, lum khajna haduh 17 snem. Haba ngi ïaid ïa une u surok, ngi siew da ka khajna na pla la jong ki nongrep kiba siew, kiba pyndep ïa ka kam rep, kaba ki ïoh kano kano ka nong ruh, haba ki ïaid ïa une u surok ki hap siew da ka pisa. Teng teng ngi sngew duh mynsiem haba ngi ïaid ïa ka shnong la jong, ïa kata ka surok kaba ïadon ka phi la ïohi hangtei hapoh shnong Arkumer, kaba ngi ong ka Toll Plaza, kaba ngi hap siew da ka pisa. Namar ba ngi pyndonkam ïa une u surok ba la tei da ka Ministry of Road. Hynrei lada ngi pyrkhat pat ïa kane ka surok Nongpoh Umden Sonapur, nga sngew ba ngim dei shuh ban sngewsih, ngi la dei ban kmen noh. Namar ba ngi ïoh ka National Highway 6, namar ka dei ka surok kaba dei jong ngi u paidbah. Namar ngi siew pisa ma ngi u paidbah, ym ka sorkar ba siew ïa ka Ministry of Road and Transport. Te nga dang buh ïa ka jingkylli, la ngan sngewsih ne kyrmen lada ka wan kata surok kaba shna da uno da uno, kaba ngi donkam ban siew khajna, namar lada ngi ap ïa ka sorkar ka jong ngi, mynta la 10 snem, 15 snem ei, ngim ïohi ïa uta u surok ba kan pyndep ïa ka jingshna ka jong ka. Bad kaba sngewsih eh ka long, i Kong Bindas i dei i longkmie, i la dei kum i hynmen na bynta jong nga, i dei kum i longkmie lane ka kmie na bynta jong phi iwei pa iwei. Kaba sngewsih ka long, ngi ïohi ïa ka jingshong shah thngan ka jong i, kaba kham don kano kano ka jingpynthut ïa ki nongleit nongwan, hynrei ka long very peaceful bha. Bad lada ngi peit ha ki kamra jong ka hapoh jong ka Secretariat, ki kamra Assembly, ha ki department bapher bapher, ngi shu ïohi beit ïa ka dur jong Mahatma Gandhi uba ju ïalam ïa ngi. uba khlaiñ bor tam, uba ïalam ïa ngi ha ka jingïaleh da kata ka non-violence.